kumno ngan pentingan ya ka samla kepada da ka jing sungsi phim dei mun kuslai ba ka kan thei ka sungsi le ne kam sungsi pe sini kat wa phidang don lang bat ka philong ka jing tengen jungka philong ka jing kemen jungka phi kata ka long ta ka daw long ba ka ban kong ka long ba phidon bet bat ka ha ka jing im ka jongka menta pe lada ka kan thei ka sungsi le ne ka sungsi ka ban kong ka ba phi dei ban le ka long ba be a good listener kata ka mot ba phi dei ban long ubriu uba sngap ya ka jing keren jungka namar ba belai ba pe ka kan thei ha ba ka sungsi ka kolo ka ha pek ngal ong phi ka jing sisa pek usenrang ha ba usngsi ukwa ban song marwei ban perkhat ngan lek kumno ngan lek katai ngan lek kene boy di khor boy di kene boy di katai kwa ban song marwei ju kwa ban ya khrek lang bat ki perlok namar belai ba ukwa ban perkhat ya ki borok kata ka de jing long jong serang ka kan thei pat ka long kumno ha ka por bakas ngsi pi ha ka por ka bakas ngsi ka kan thei kan le ban ya lek bat ki wei pat ki kan thei ban song ban ya keren ban ya phlew jingmut khnang ba namar ba haba kan thei ki ya phlew jingmut ya ka jing ngsi ka jong ki sanpo persen na kato kajing sngsi ka jongki kala le no haba ki ya keren para kan thei to para kan thei ki sngo tho ba ya kata na ta ka daw ba haba ka kan thei ka sngsi ka kwa ban keren barbor ya kato kajing sngsi hala urang ba hau samla la jong tamata phi kum samla u ba ha le se pideu samla ba phi kwa ban pentingan ya la ka samla la jong haba ka sngsi ka ban kong be a good listener kata ka mot ba phi haba ka keren long barbor u ba sngap pelek jimut pe ne pidei ban sngap pidei ban sngap ka ban kong ka bar kolong pidei ban pentik kenapa pi sngap bat ka balai pidei ban kubur ba pila sngap ban kong pisne le se pi ong o ka aka ong pi ngas kongsi na kata pilong tabiat kam ta long pi keren pi pen i haka ba pidon interest ya kan ne ka jing ngosi jung ka ba pi kloi pidong serang u ba kloi ban sngap ye ka jing e jung ka bat ka baar kolong ba kalong kumta te kata kalong be a good listener sngap tang ban sngap la biang kabal ar ka ba pidei men le kalong ba what do I advise namar bale ka jinge jungi gisrang kalong ba haba ka kanthai ka yatho ingi ya ga jinge hangi kas ngisngo kumba la kumba kani ka kanthai ka pan advice le ka pan jumut nangi pe kata kalong jing bakala bat kani kalong jing bakala ka penya hadu kata ya ki kanthai haba ka kanthai ka sngsi kawan yam spi bat kawan itu ipi ke jinge kamdei na kadau ba kwa ban yapi ban ai jingmut ba pa kapan jingmut na pi hanai de ke jing thau ko ba bunia ba sibla ba na ta kadau bubun ki serang aba ka kenthei kawan ban dia thu ipi ke jinge api bat ki ai sedang no ban ai jingmut ka ban ai advice bat pi la da sngap test ye kum kan tenju tes ye kini ka bang ong pi mata lada ka kenthei kawan sipi bat kawan pan jumut na pi ai jumut ika ong le kumta tang sipong kini ka kenthei kala sngap be jar kam kwa shu bani thu ipi na ka daw bele ka sngungia ba sngap ye ka jing ai jumut pi na ka daw bele ka kenthei ka sngutu kala hiru ban solve la jong la ni ban te la kam la jong ye kini ki jinge ki baka ye kendo hanre ka shudon kam yano mar sngap ye ka jinge ka baka ka ya kendo na ka daw pi pilong samla juka don kam tang mar sngap what you I advise so menta ka balai kai ka ba pidei ben le ka long ba pi ong kan ka pej bi ha ka jika ba pin I advise ka balai pidei ben le ka long ba pej bi ho ngas thu pidon ye ka jinge ka ba krau ha kum kene ka jinge le si de baklat mano le ne pang mano le ne ka ai ka jinge ha po ka ya kendo ha ka jinge juka ong be ka pej bi hoi nga sung thu ka long ka por ka ba e na ka ban ta gp bat pidan ha pedang ka jing e ka ba kraw han re bi ngang e pi bat ngan yai don ka pi na ka ban ta ka jing e ha pedang ka jing e ka no ka jing e pe la da stom le ne da du le na long kum du ngang ne sa bat pi ta ka daw long ba phim dei ban sung du jing kremen na mar ba ngang yai don ka bat pi kata ka dei ka ba like ba pi dei ban le kata te na mar ba le ha ba pi le kum de long pi pen pawi kai ka man serang jepi ba pila ban handle ye ki bro ki jing e jung ka basau kai ka basau ko long ba pidei ban long u serang u ba koloi ban pediang lene ban ple yala ka sangti haba ka kanthei ka sungsi haba ka don kam ban wan yam sapo ka ha ka jing kudup ka sedam bas a ki jompi temata long ai ka sedam ka jompi balong ka ceka ka baka ka wan ban ri tengen ha ka por ka ba ka sungsi manta ka ba san kabasan kalong ka ba kong santam na pedengki na pedengki we bro la pi plop no ya kane ka basan ki we li kila plop be ka bata kalong ba pidei ban pen pau ya ka man rang ba ka jong pi namar bale pe
hakum kapor ka baka kantai ka sengosi hakum kani kapor ka baka kantai ka sengosi ka kelumar jumbat pi kan long kan test subconsciously kan sa tenju ipi kum orang ba kam sung thu ba spang kalek bombon spang kam lek kum ni spang kalek kam ta spang kalek ta spang kalek karan phoi spang kalek karan spang kalek karan kum ni spang kalek karan kum ta pi kum orang ba hakum kani kapor ki senrang hakan jaka bakin yang be terang halakan orang lojong bom dei ban sya pen ki nakadau ka jinglong insecure jong ka kantai hari hukum kani klimat bon ki serang ki haba ka kantai kale turmur kale bomon lane hakapor ba kas ngosi ka kantai kale bomon kale kani kale katai bon ki serang ki yele no ye ka babakala ba kata kolong ba ki long insecure week ani di kata mut ba kale bomon ka kantai kilas sedang ban konroi balai kem ne balai kum ta kilas sedang ban konroi ka balai pim phone balai pim phone inga balai pi le bomon inga mata sini balai pi klem trek ban kandu inga hakapor ka ba ka kantai ka ngosi ba kadon pedeng gejing pim dei ban phone palat pim dei ban konroi ya ka kita relax long ubri uba jajai namar balai haba pi penpau ya ka jinglong ka bajajai kemot ba pi penpau ka ba pila ban handle ya kane ka por ya kane situation namar balai ba ka katai ka long ka kulmar jumut ka basem jinge hakum kane klimat hare pi kum orang ba long ba pi la ban te la kam ya kane ka jinge jumpi ya kane ka jinge jungka da ka ba pi long uchenrang uba long scam ka nogrem ba scam ka jing perkat da ka ba kam syak kata palat ya ke ibra namar balai la da pi plop no ya kane ka benta ka pasan ke ibra plop sibuk mentas ngap ha la syai lisni anda pila idon pedengkai pisa rangkat batka tel ada pisa rangkat batka la syai lisni pang menu lan nedon ke jing huri hura hayeng asam tel ada pi kum serang pi penpau no e jing tolat pi konroi ka pi wadaw ikini wadaw ka tai tang na ka daw ba kadon pedeng ke jing ke jing kelumar jumut ka samla pi penpau no e ka ya kata ba pi empat long urang ba badap sisa ka man serang ubala ban long sisa unong pirai ke jing sam unong yada lan urang ba uba pet ya badan ye kaman serang namar baka kantai kan barbor kan sale ye kini katai bat takadau pidai melong orang ba erngeu bat uba bom lak ban patki ya ki bro sampai ye kita go video bat ka baong ba kumno pin e ya ka samla jumpi tel siang tu pin salak ha ban so tu ba kumno ba pidai ban e ya la ka samla la jong tem mata chuchu ni laban ong ba kata hi perlok ta la se kene ke bantak ban kong la sha le si hendang la pan mi bang ya la sil dan kam mi be per ke ja jimut halor ka phang kum do ban le la da ka samla jipi ke susi te kata kalong ka ba konsan kalong ba pide ban jeng hala ka man hala ka nong rem lo jong kanang ba pin long sisa uta orang ba uba la ban pet ya la ka yeng sem namar ba pet ngan ong pi ka kan thei ka penkut no ya ke jing khuslai hadin bakal ayo ban ya tho baik kah tin pareng khamsuk ban ongpa women stop worrying after they get married but men start worrying after they get married kata kemut bah baik ka kantai barbor ha shwa bakam hakat bakam pat ban yo ya tho lene kam pat ya lok ka khuslai u e kan lok ban sa ban nga un long kumno un sumar kumno ki yeng sam jinga khun jinga kilong kumno hadin bakal ya lok pat kalau yo blok ubah tikna ubah lak ban ulak ban pej ke yang kesem pi ka katai ka sange nak ban kuslai bakal syani ambet hau tengah la jong tema tapat usenrang pat hadir bulu ayo ya kalau pat usdang pat ban kuslai na gaji imlo jong baru si kita syang huri hura sini style ke ni le kita tang syu lok pat ulah ban perkat ngan pej kalau jengang ngan pej khun jengang pej ke ni ngan pej kita tak dau pidai sisa ban long urang ba bolong bodan ni ka man rang ba bodan ba yaw ka iktiar ba yaw ka man rang ba kenang ba pilak ban pej ke ying sem kenang ba pi urang ba pej ke aphira channel pilong urang ba unong ilam jong ka ying ka sem ban long unong ilam kari ke jai beriu ban bahaga ying sem ban dap ke jing kru utrai kan rat na jrong na tabian kelusi bon perlo ngana kursan skam penting na ka aphira channel